Da kajing sngo bitar halor kajing kio kha kador jangko umpiang petrol bat diesel kabal kata ajor upat ba kajela. Haka arpu arterik urisau kah Nyotrap Youth Council kala penlong ya kajing ki Ahmad Pran bandawan ke sorkar preng bat ke sorkar jela ban penhiar kador jangko umpiang. Kani kajing ki kelas sedang nomor Pran haka bagasang HYC hapok kajing alam jong General Secretary Baroy Kupar Sendram kelas sedang da kebawa kajing to Ahmad Pran. Bat kila waru ikilama hakikali kibayat akan negatan. Nalor kani kila pertajam ru ban penderam ke sorkar pedeng kebalayalam da ke BJP. Halor ka jingki udor man la kesni jong ke petrol. Hadian kani kit khot ke HYC keliyat ka kejat ban cikandai lat, nrei kaliang ke Extra Assistant Commissioner ikong diling do im shimlasha banyat procession. Nrei hadian ke jing ekran ngutuk jingmut bat kinong yalam ke HYC lasha tangkat to kan ingut ban wa jing tho arut surok. Andala poya kendai lat kinong yalam ke HYC kelawa ke jing tho bat kila penher ru iki balun ki bayong kum kadak jong jing persya ke jing kiudor ke umpenyang petrol bat diesel. Uba Roy Kupar Sendram ulong ba ke jing kiudor kha ke umpenyang kam kata tangi ki banyak kali. Nreyo pat ba bat kam tam yo baduk basuk. Bat kum tau ladawan ke sorkar pedeng bagadai ban penher no mardor ke dor jong umpenyang bat uladawaru na ke sorkar jela bagadai ban penduna ya ke jing syam khajna value added tax na ke umpenyang. Ulong ba ke sorkar kasyam khajna na kumpniang nrei kala penlut put pat ya kepisah pat ba taki paulak aka shibnai hak ban siu ya bonwut kinong aibut yo menteri rang ba ki chairman co-chairman vice chairman bat kiwe Down, down. MDA down, down. MDA down, down. NPP down, down. BJP down, down. MDA down, down. MDA down, down. Pensiuner ya ketak. Pensiuner ya ketak. Miliarder ya petrol. Miliarder ya petrol. Miliarder ya petrol. Miliarder ya petrol. Hakabangin penpau ya kajing persyak kajongi ya kajing kiudor klemran jong ka umpniang diesel bet petrol hapok kajala kajongi kumba baru ngitip naduk kani katayo kebeladap kajing kiudor jong ka petrol kala dap bantam ya ka sispa tingka bat hak mentah kasngi kala apoy duk sispa we bat sispa ar tingka baka diesel kala apoy duk khandai pusau bak khandai pusan tingka kani kajing kiudor jong ka umpniang kam kata tangi kitu kiba don kali tani kita ki beruspa Deka jing kata kadairu ya uduk urang li ya unong rep ujongi unong belas ngi ubahap ban pendon kami ki kali kamai. Baru ngitip nadu bawan kani ka lockdown jong snem arjar arpo. Nilayu iya kajing soasat ya kajing jenjar jong ki nong rep ki jongi ki balada ki wanra ki tiar ki jong ki bande hang dia po Shillong. Ki hap bande ka dor si tengka bat ar tengka si kilo jor. Milak ban perkhat balada ka bai kali kala poil pa di ki arspa balai spa tengka tang ban wan hang dia Shillong. Larangi hap sak ban siu lane bandi ya ujur ka dor si tengka bat ar tengka lane ditat hadu kat nu kan long kajing lenyar lane kajing syem jenjar jo kinong rep tikani ka ni nakaliang jong seng sngo ba kajing kiudor jong ko umpniang kam kata tangi kitu ki badon ba am mereka kata ru ya uduk urang li nama dei maki ki bahap ban im lang ba kajing pendon kami ki kali kamai tilada kador jong ko umpniang kanang ya kiu na kasngi kan poi kapor ba kinong nya kali ki haban ut ban penkiu ka bai kali tikiban so asat baki ban jenjar kindai kinong rep ki jongi tina kali yang jong kaseng ni penpau bat ya kani kadak kum kajing persya bagajing sosi alor kajing kuman jong ka sorkar jela hoj haka khat santrik jong mentau benai na kali yang jong kaseng ila depan ai kajing tho hakami lana ka office jong chief minister jong ka jela ka jongi nritat hadu kani khlemat ngimpat yoi ba kandon kanu ka takajubab ya ka ka ba kasinjam ka ba sorkar kan sim hak bai dei bakni kajing jong uduk urang li bat ni so thu ru ho nakaliang jong ka sorkar ki penpau na kapor sa kapor ba kadawi jong kajing penkiudor lane kajing bu kata tax kung mangitip apo state kala ban sim kata value added tax lane ka VAT na ka silitar ka petrol lane ka diesel khnang ban yo ban penen kam hakiwe pat ki benta ka bai dei bat ka roy ka par ha ka jala ka jongi Rengi ngi ong balada kani ka benta kajing kiudor ya ka umpniang ka kata ya uduk urang li balai pihak ban pet bet tik tang na ka umpniang ban yo ya ta ka source of revenue ka sorkar jela kala de ban phai khmat syawai syakiwei pat ki benta ban penduna kamtam kajing penlut put nakaliang jong ka seng ngim so ya ham baka pisah pat ba mentah sengir ngi kwa ban keren baka sorkar jela bok kajing yalam jong ka MDA ki thung shibun ki chairman
Shibun ki co-chairman, ki vice chairman, ki member jong ki committee, jong ki board, jong ki commission ba fair haka baka sorkar jela lang baka pisah jong pat ba. Lang baka umsep jong pat ba bang ladang ithit ya kan wono ka tiar ngihap ban siu ya ka tax. Mataya ka umpniang ngihap ban siu ya ka tax. Telamba kani ka pisah ka jongi Philippine serwakai pat ban siu ya kitu ki useless committee, useless boards lan ki commission. Tengingem so ya hap ba pinong ba pimdon pisah hakawai kaliang pihak ban sim tax lembaga umpniang dah hakawai pat kaliang pipelut degi polak tengka shibnai ban siu ya kata ka perks lan ki facilities ki sharman ki ko sharman ki ge ba fair ngim so lak mut bau chief minister jongi ubalanang la start udon kam lai bat sangut ki advisor ban aijing mut ya u balai don kam bantung advisor ban pelut ka namala da fitung yu advisor pihak ban siu ro ki ladang ambaklah kiap benyo atau kategori A plus ki jing siu ki bala da fiken kelum ki poi san pon rupo jar hadu silap tengkasi benar tekani kadi ka jing pen serwaka ya ka pisa jong pat ba ya ka bana kaliang jong ka seng ngim so yaham ba bat ngi labur ka jing kerpat ha khmat jong ka sorkar ba kadai ban thawi kila kelenti kumnu ban penduna ya ka tak sabede ba ka umpnyang ba ka baar ka bangi so thu kalong ba habede hi ba ka jing kiudor jong ka umpnyang kadai hi lomba ka tax ya ka ba ka sorkar pedeng ka shim ya ka bagi ong gum ka central excise tax Pinda Kenya kador nya kumpnyang diesel ba petrol tangka tax ka poe 200% ya ka diesel ka poe 100% kaumot ba ka tax ka khamrem ban ya kador trajong kumpnyang ya ka bangim so ya ham bat aka city ya ka bangi ngila pha akhmat jong chief minister ngila dabong bada ka basai bu dei ban thawi kilat kelenti ladalong ban punduna ya ka tax haka jala ka jongi ya ka vat dei ban le balada omla ban le ya kata ka state government ka dei ban sim ka jigi kli ban ya kren ya ka sorkar pedeng baka dei ban penduna ya ka central excise tax bat ka baar ya ka bangi ngikwa mantakas ngilo makani program ban penpau kalau mengikwa ban kenturu ya ki petroleum dealers association jong Meghalaya maki ya ka jing sisa kila dei ru ban sauthu ba ubadok ubasok kani ka jing kiudor ka kata Tengikmi lenti ki noilam jong ka petroleum dealers association jong Meghalaya. Ladang ambaklai president jong kata ka dealers association jong Meghalaya di ba Kennedy C Kriem. Nang ta ki bat kiwe ki nong kit kam. Ngaso ba makiru ki ban sim ka jikli. Ladang ka petroleum owners but dealers association hapo Assam. Bat kiwe pa gejala kila ban sim ki rai ban strike. Lane ban yakhi kenang ba sorkar pedeng kan sauthu balada ki petroleum kim di ka umpniang ka government kamyo ka tax. Tang ni jela ka jong irungi kentu ya kinoilam jong kani ka petroleum association dealers association yo Meghalaya ba makiru ki de man chakhmat ban penpau kani ka jing ya namar habakta ya uduk sok umur kata unong song snow jong ka jela hi berkoi banginget scam bagi noilam jong kani ka petroleum dealers association yo Meghalaya kin sim ya kani kum ka sinjam bakin peni cha ka sorkar India baka de ban punduna ya kata sia ba makakin ka sim kana kani pat kanwan ra bat kanlong ka jing arab ya kinong song snow jong ka jela hi berkoi